Ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ngi wan biang bad phi ryngkat ka ktien ka jong U Blei bad nga dap da ka jingkmen bad phi ban ïa wan biang lang bad kane ka por kaba mynta mo. Ka sien kaba nyngkong ïa ngi ba ngi ïoh ban ïa phai na ka ktien ka jong U Blei. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ba peit ïa ki ïing ki sem ha kane ka por kaba mynta ba ngin ïa tai ïa kawei ka ktien kaba don ha ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Te kata kaei ka jingkylla kaba mut, bun bha ki briew ki kylli kane kaei ka jingkylla kaba mut katkum na ka ktien ka jong U Blei. Te kane ka por ka mynta ngi don ryngkat shakri jong U Blei, i Bah Shan, te ryngkat bad nga ha kane ka por ka mynta ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Kaei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Te kane ka por ka mynta ngan kylli u shakri jong U Blei, i Bah Shan, kaei ka jingkylla ba mut katkum na ka ktien ka jong U Blei. Te khublei shibun Bah Mat Shaphrang, shakri jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Blei ba kane ka dei ka por kaba kordor bad ngi ngeit ba ka dei ka jingbuh ryntih jong U Blei ba phin ïohsngew. Kane ka long kum ka dialogue mo, ba ngi ïa kren barabor phi i, ba ngi ïa kren la ki jong ki jong ki YouTube, i Bah Mat i don ka YouTube channel, phi lah ban follow, ka dei ka OFLD, Overflowing Life Discipleship Ministry mo, bad kumjuh ka channel kiba ngi don, ngi leh kane ban pynpaw ïa ka burom jong U Blei bad ba phin ïoh laitluid. Te ha kaba ïadei bad kane ka jingkylla kaba mut, nga i mo ba ka ktien jong U Blei ngin da ïaleit, ngi i ba ka don na ka nongrim na ka ktien jong U Blei. Naduh ka jutang kaba rim mo, naduh ka jutang kaba rim phin da peit ba U Blei u dawa ïa ka jingkylla kaba mut. Te ngin ïa peit kane ki Proverb mo. Kine ki Proverb 28:13 mo, ngin sa peit ka ong, uta uba buhrieh ïa la ki pop um man bha. Hynrei uta uba phla noh bad uba ïeh noh ïa ki u shem ka jingisynei. Te naduh ka jutang kaba rim ruh ngi i ba ka Baibl hi ka dawa ban kylla kaba mut, ka kren bha, ym tang ban shu leit jingïaseng, wan jingïaseng bad khlem phla bad ïa ki pop. Dei na kata ka daw ba ka tlot ka jinglong mynsiem mynta. Dei na kata ka daw lehse ba phi leit jingïaseng phim sngewthuh ïa kata ka jingsan ha kaba kynja mynsiem. Don kiba wan ong ruh mo ba, Bah Shan, nga la duwai, nga la pule kot bah, hynrei ngam sngewthuh sngewthuh. Ka daw ka long ba khlem kylla kaba mut phi pule ïa ka ktien jong U Blei halor ki pop jong phi, halor ki mynsiem bymman, te ki kjap noh kan. Ki kjap noh ki mynsiem bymman bad kam don ka jingsan ha kaba kynja mynsiem. Te ita shuwa i khyndiat. Kumban ban rap mo, kaba dei bad ka jingkylla kaba mut. Te kumta ngi ïohsngew ha ka Testament kaba rim. Ka jingkylla kaba mut ka dei beit ba u briew u ïehnoh noh ïa ka jinglong kaba rim ba un pynthymmai ïalade. Phin da peit na ka jingthaw kiba kyrpang ka jong U Blei, kumba long kum ka pukni. Ka pukni ka im da ki spah snem, hashwa ba ka mut ban pynthymmai ïalade, la ong ba ka law noh ïa ki jinglong kiba rim. Ka lah ban sluit noh ïa u shyntur, ka lah ban sluit noh ïa ki sner na ka met, bad kumjuh ruh ïa kine ki jinglong kiba rim. Bad ka dem da ki phew sngi, da ki bnai, ryngkat bad ka bam, ban ïoh ban pynthymmai ïalade. Te ym tang kata, ngi peit kum u thapbalieh ruh. U thapbalieh kumno ba un kylla na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Ha kaba nyngkong u wan ha ka dur jong u khñiang. Sha ka dur jong u khñiang hadien ba u la nang heh, u la nang san, te u la sop. Hadien ba u la sop, u wan ha ka dur jong u thapbalieh. Te ka dei kata ka wan ka dur ka jingitynnad hadien ba u la kylla sha ka jinglong kum u thapbalieh. Te dei na kata ka daw ka jingkylla kaba mut ka long ba ngi kum ki briew ngi ïehnoh ïa ka jinglong kaba rim, ngi kup noh ïa ka jinglong ka thymmai. Ba ngin ïehnoh noh ïa kiei kiei kiba sniew, na kiei kiei ki jingmlien kiba sniew. Kata ka dei ka jingkylla ba mut ba u briew u dei ban ïehnoh noh ïa ka jinglong kaba rim ba un kup noh ïa ka jinglong kaba thymmai. Wat ban ïehnoh noh ïa kiei kiei ki jinglong kiba rim mo. Te dei na kata ka daw kiei ki jinglong ba rim, ki don kino kino ki mynsiem bymman kiba u briew u la leh na ka jingim jong ngi kum ki briew. Ka dei kata ngi donkam ban kylla kaba mut. Namar ngi tip ba ka ktien ka jong U Blei ruh mo, ka batai ïa kata ka jingkylla mut, kylla mut ïa kiei. Ka mut ba ngi donkam ban pynthymmai noh ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka jingim jong ngi na ka jinglong kaba rim sha ka jinglong kaba thymmai. Kata ka dei ka jingkylla mut. Te kumno ba phi sngewthuh ba ki don ki briew ruh mo, ban pynbynrap. Ki ong ba ngi ïalap shaphang ka jingkylla ba mut, shaphang ka jingkylla mut, kim sngewthuh, namar ki don ki briew kiba im ïa ka jingim kaba bha. Tangba kim kylla, ong ngi ïalap ïa ki shaphang ka jingkylla mut, ki ong kumno ngin kylla. Phi, hynrei ka pop la ngi peit na ka ktien ka jong U Blei, naduh ka kper Eden. ha ka por ba u bseiñ bad u tymmen u wan pynshuwa ïa ka im bad u Adam, ka la hiar pateng haduh ma ngi mynta. Bad ngim sngewthuh ba ka pop ka la hiar pateng ïa ngi. Ngi donkam ban kylla noh ïa katu ka jinglong kaba rim mo, kaba hiar pateng ïa ngi katkum na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkylla ka mut kaba ngi ïehnoh noh ïa ka jinglong kaba rim, ba ngin leh noh ïa ka jingim kaba thymmai. Mo? Te ban bynrap ïa kaei kaba i Bah Mait i la ong mynta, ka don na ka ktien jong U Blei. Mo, ïa kaei kaba i ong ban pynthymmai noh, ban ïehnoh noh. Phi, to ngin ïaleit na ka ktien jong U Blei, na ka Gospel u Markos ka lynnong kaba nyngkong, dkhot 15. Ka ong kumne, U Jisu Khrist u ong, ka hima jong U Blei ka la hajan. Mo, u ong, to phin kylla kaba mut bad ngeit ïa ka gospel. Ngi kren shuwa ïa kane ka jingkylla kaba mut, mynta ngin pat kren ïa ka jingngeit. Ka jingkylla kaba mut ïa kaei kaba i Bah Mait i la pynshai bha mynta da katu u pukni mo, bad kitu ka thap balieh mo. Te ha ka ktien Greek ïa kane ka jingkylla kaba mut ka wan na ka ktien metanoia. Mo, namar la thoh ïa kane ka Baibl ha ka ktien Greek, ka ktien nylla kaba ngi ong mo. Ha ka ktien Khasi ki ong kylla kaba mut. Hynrei ha ka ktien Greek, ka ktien nylla, ka jingkylla kaba mut ki ong metanoia. Ka metanoia mut ban phai noh na kata kaba rim. Ban phai noh na kata kaba rim, ban kylla noh, ban pynthymmai noh. Te bun sien haba ngim pat kylla kaba mut, ngi ïaid pyrshah ïa U Blei. Ngi ïaid khongpong ïa U Blei, ngim pat ong mo. Ym dei pyrshah, khongpong, ngi ïaid namar ba kumba i ong i Bah Mait mynne ba u don utu u briew barim, ka jinglong kaba rim. Te ngi naduh ba u hap u Adam, ngi la long hapoh ka pop. Ka ktien jong U Blei ka ong naduh shithi Nong Rom, ka lynnong ba 3 mo, ka ong baroh ki la leh pop, ki la duh lehnohei ïa ka burom jong U Blei. Te mut ban kylla kaba mut ka dei ban kylla noh na ki jingim pop jong ngi. Mo, na ki jingim kum u Soitan, kumba ong bun bun kum mynta ngi la pynshai, ngi ong don kiba ong ba nga kham leh pop te kiei kiei. Mo, ki don ki ong, nga kham don kylla kaba mut ei, nga kham leh pop kiei. Hynrei phin tip ba ka pop ka dei ka jingbymjonghukum. Te lada phi khlem pule katba kumba U Blei u buh ïa phi, phin pule ka ktien jong U Blei ban ïeit, kata ka la dei ka jingbymjonghukum. Namar U Blei u ong men ïeit ïa la u kpa naduh ka dohnud baroh. Mo, men ïeit u Bah U Blei u Trai jong me naduh ka dohnud baroh, naduh jingmut pyrkhat baroh, naduh ka mynsiem baroh. Men ïeit ïa la u para marjan kumba ïeit ïa lade. Te mut ka mut lada phi kham leh pop kino kino ruh, hynrei phi ong ba nga kham leh kita ki pop awria, ki pop klim, kiei kiei, hynrei lada ka tlot ka jinglong mynsiem ka shu long syaid, phim don sha kata ka jingïeit ïa U Blei, ka jingshitrhem ban mane ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka bor baroh, kata ruh ka la dei ka pop. Te ngi donkam ban kylla kaba mut na kata, ban phai noh na kata. Mo? Kata kawei ka bynta ruh. Te sa kawei ka bynta ka jingkylla kaba mut ngi ïa wanrah biang mynne ka jingphla pop. Ka jingphla bad ïehnoh ïa ki pop. Te ka donkam ba ngi peit na ka jutang kaba trim ngi la ïohi mynne ban rap biang hangno ki ïaleh ka jingphla pop mo. Ngi hangne ngi ïa wanrah artat ïa ka jingphla pop bad ïa ka pynthymmai noh ki jingïohi mo. Te ka jingphla pop ngi peit noh na ka Gospel u Markos. Ngi peit na ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 4. Ka Gospel Markos ka ong ba haba ki briew ki la ïaleit hangto sha na ka ri Judia, Samaria mo, bad iwei iwei ki jaka ki la ïaleit ban pynbaptis ha u Ïoannis nongpynbaptis. Ka ong ki da ïa phla noh ïa ki pop. Phi, ki da ïa phla noh. Hynrei phin da peit na ka Bible phareng lei, na ka New Living Translation ka ong ka, "They confessed their sins and they were baptized." Mut ki da ïa phla noh ïa kita ki pop bad ki sa pynbaptis ïa ki. Hynrei mynta ngim ju ïohi shuh phi kane ka jingpynphla pop. Ngi shu ong ngeit ha u Jisu Khrist, na phi ong kumno Bah Mait? Shu ngeit tang ha u Jisu Khrist hynrei sahkut ka pop. Sahkut ka pop. Bad kam don kata ka jinglaitluid shisha na ka pop. Te la shu ong ngeit ha u Jisu Khrist hynrei kam phla ïa kita ki pop. La ki don ki pop awria kiba la leh barim, ki pop kiba ngi la leh pyrshah ïa U Blei kino kino. Phi, ka ktien jong U Blei na ka jutang ka ong to ba phla noh, hap ban phla da ka shyntur. Te phi lap kumno ïa kane ka, haduh ka long practical ne em Bah Mait, long ka, phi la ju leh ne em ïa kane ka jingphla pop? Phi sngew kumno mynshuwa pat ba phim pat phla pop bad hadien ba phin phla pop? Kaei ka jingim kaba phi mynshuwa bad mynta? Sngew kumno? Kata katkum na ka ktien ka jong U Blei mo. Ngi ïaid, ngi beit na ka ktien ka jong U Blei. Namar lada ngi na im ha ka pop, ngi sngewthuh beit kawei ba ngin ym lah ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ngin ym lah hi ruh ban shakri ïa U Blei. Ngin ym lah hi ruh ban im ka jingim kaba khuid namar ngim tip ïa kaba kum kata. Te kaei kaba ngi sngewthuh teng teng, kaei ka jingkylla ba mut kaba ngi donkam ban ïehnoh noh, ka long ba ngi kum ki briew ngim sngewthuh ïa kaba kum kata. Kaba ngi donkam ban ïehnoh ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Namar balei ngi donkam ban kylla mut noh, kam dei ka mynsiem kaba pynleh pop ïa ngi, hynrei ka dei ka doh. Ka jingïaleh jong ka doh, phi da peit Galatia lynnong kaba 5, dkhot kaba 19, ka ong ka jingïaleh jong ka doh bunsien ki long kiba paw mo. Ka jingklim, ka jingbymkhuid, ka jingleh nuti, ka jingbishni, ka jingsngewsarong. Ka jingdih buaid, ka jingdih kiad haw haw. Ong ka ktien ka jong U Blei. Kiba kum kita nga la maham ïa phi mynshuwa bad nga maham mynta ruh. Kiba ïaileh ïa kine kin ym lah ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw haba ki don kine ki jinglong bymman ha ka dohnud jong ngi. Tang ngi peit na ka ktien jong U Blei na Ki Kam ki Apostol ruh, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 19. Ka ong ba kam shong suk, kam shong pyngngad ka dohnud. Ngim ïoh laitluid, teng teng ngi leit ban shakri ïa U Blei kam don kaei kaei kaba kynja mynsiem. Ngi ïa kyrsum lang bad ka pop, ngim sngewthuh ïa ka jingim mynsiem. Te kaei kaba nga mad ha ka jingim jong nga. Ha ka por ba nga im bad ka pyrthei nga sngew ka teh mraw. Te kaei kaba ngi dei ban leh haba ngi ïohsngew ïa ki shakri ka jong U Blei. Nga la pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti ban laitluid na ka pop awria. Ban laitluid na ka jingim ka bymkhuid mo. Te ngi la pyrshang ban wad ïarap na ki shakri jong U Blei. Te ynda ngi la shem ki shakri jong U Blei, ki hikai shaphang kata ka jingphla pop. Te ha kaba nyngkong bunsien ngi ïaleh ban teh, ong, kumba ong mynne. Ngi ïaleh ban buhrieh ïa kata mo, ka don ka jinglehraiñ. Te hynrei hadien ba ngi duwai, ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un pynïaid ïakynduh mo. Wan U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka shakri jong U Blei un pynïaid ïakynduh ïa ka pop, ïa ka hok bad ka jingbishar. Haba u wan u pynïaid ïakynduh, u kyndang lut ïa ki jinglong bymman baroh. Te dei na kata ngi sdang ban phla teng teng da iwei i pop iba rit, kum i pop iba ngi bishni. Te ynda ngi la phla kawei ka wanrah ïa ka jingsting ka dohnud. Ynda ka wanrah ka jingsting, dei hangta baroh ngi la ïoh ban phla noh ki pop awria kawei hadien kawei, bad ngi ïoh ban ïa duwai mo, ban ïoh ban pyndukut noh mo. Ktien jong U Blei kaba ong, to ïa phla noh ïa ki pop paralok hi, ban ïoh duh pynkhiah. Ka jingkyrpad minot ba hok ka la shibun. Te dei na kata ka daw ngi donkam ïa kane mo, ba donkam ban phla ki pop paralok hi. Ngi phla, ym dei ban phla ki briew kiba ym don ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Hynrei ïit bad tynjuh ïa ki briew kiba don ïa U Mynsiem Bakhuid. Khnang ba ngi leit ban phla noh mo. Kumba ong ka Jakob 5:16, ngi donkam ban phla ki shakri ki jong U Blei kiba ïasaid ïa kito ki jinglong bymman ki jong ngi kiba ngi leh. Te ka kam dei tang hangta ngi i ba ktien jong U Blei Isaïah ruh mo, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16, 17, 18 ka ong, ale to ngin ïasaid nia. Te mano ban ïasaid nia? Ki dei ki shakri ki jong U Blei kiban ïasaid namar kito ki jingpalat ki jong ngi, ba ngi ïoh ban pyndam noh ïa kito ki jinglong kiba rim ka jong ngi. Bad hadien ba ngi la pyrshang ban ïalam ïa ki jingkylla mut la kam ban phla, kawei hadien kawei, kawei hadien ka wan ka jingsngewsting. Ynda ka wan ka jingsngewsting, ka wan ka jinglaitluid. Bad ynda kito ki jingteh ka dohnud, ki jinglong bymman ki la laitluid na ka dohnud jong ngi, bad dei hangta ngi sngewthuh ba pleng ka jingshakri ïa U Blei ryngkat bad ka pop kam long. Namar balei? Ka don ka jingpynrem, ka don ka jingïaleh ka dohnud, ngim ïoh jingsuk. Ta ka daw ki don teng teng kiba ki briew ruh, nga kren hangne mo, kiba don ïa ka jingpang ruh. Phi, namar balei u don u briew u ong duwai namar ki briew kiba pang, ka don ka jingpang ka met. Hynrei kaei kaba pynlong, namar u briew um pat laitluid ïa ka pop, itu i jingpang i shong ha itu iba ngi leh awria. I shong i bit lang hangto. Te dei na kata ka daw ka lada ngi ngim pat phla ïa ka pop em, kato ka jingpang kan ym mih, namar balei? Ka don syndah hato ka pop kaba ngi don. Lada ngi ngi phla noh, mut kato ka jingpang kaba don ha ka met jong ngi, ngi la phla noh ïa ka pop kaba ngi leh, ka jingim kaba bymkhuid, ne ka jingim awria ba ngi la phla noh sha khmat em. Ka pynlong wat kato ka jingpang ruh ka mih noh na ngi. Ma ka jingpang kan ym lah ban shong ha ka met jong ngi lada ngi im ka jingim kaba khuid. Te dei na kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin ym dei ban pynlehraiñ. U Jisu ruh um wan sha ka pyrthei, um wan ban pynlehraiñ. Te u Jisu u wan ïa ka ban pynim ïa ka pyrthei kaba jot kaba rem. Te ngi ruh kum ki khun jong U Blei ngim dei ban lehraiñ ïa kata. Namar balei? Ngi pynrem, ym ngi pynrem ïa phi, hynrei ngi pynrem ïa uto u bymman uba la ïoh ban pynleh bymman ïa ka jingim jong phi. U la ïoh ban shongkulai, u la ïoh ban shongkurim ïa ka jingim jong phi. Te dei na kata ka donkam, kumba nga nga laitluid na ka jingshah teh mraw. Nga ïeng mynta kumne ruh dei da ka jingaiei ka jong U Trai ba nga la laitluid na ka pop. Te ka donkam ka ïa ngi ruh kum ki khun jong U Blei ba ngi donkam ban phla noh ïa ki pop kiba ngi la leh, kan wan ka jinglaitluid, kan wan ka jingkmen ha ka dohnud. Kata ka wan ha ka jingim jong nga shaphang ka jingkylla, ka wan ka jingpynthymmai. Lada tang ngi sngewthuh hadien ba la dep ban phla ki pop kawei hadien kawei pat, ka wan ka jinglaitluid. Ha wan ka jinglaitluid, ka wan ka dur kaba long itynnad ha ka dur khmat jong ngi. Namar balei? Ki mynsiem bymman ki la mih noh na ka dohnud jong ngi. Bad kum kata ka por, ka pynlong ïa ka dohnud jong ngi ba ngin sngewsuk, ki wan biang ki aïom shong pyngngad ha khmat U Trai. Ki wan biang ha ka dohnud jong ngi. Namar balei? Namar ka ktien jong U Blei mo, namar kata to kylla kaba mut te wan phai khmat ruh ban ïoh pyndam noh ïa ki pop jong ngi, ba kumta kin ïoh wan biang ki aïom shong pyngngad na khmat U Trai, ka ong Ki Kam u Apostol lynnong ba 3 dkhot kaba 19. Te ka dei kata kein ba ngi wan khmat jong U Blei, U Blei un ïa ban pyndam noh kein ïa itu ki jingpalat kiba ngi la pynsngewsih ïa U Blei. Kata kaba nga experience, nga sngewthuh shaphang ka jingkylla mut bad shaphang ka jingphla noh ki pop, ka wan ka jingsting, ka wan ka jinglaitluid, ka wan ka jingtngen jong ka dohnud. Te ngi ainguh ïa U Blei, phi ïoh bad ka ktien jong U Blei mynta bad ka practical mo. Ngim shu kren shuh mynta tang na ka ktien jong U Blei ban ïa debate, ban ïa theory, hynrei mynta phi ïohsngew na ka ktien jong u shakri jong U Blei ba kumno mynshuwa ba u phla pop mo. Ba la pynbeh ka ktien mynsiem bymman, phla noh, ka sting noh. Te ngin ïa ban shuh shuh na ka ktien jong U Blei haba dei bad ka jingpang. Bun ki briew kiba ong ka jingpang, mynta phi la sngew ba ong ba da don itu i jingpang mo, ba im pat pynkhuid ïa i pop. Hynrei ka don ne em kum kata ha ka ktien jong U Blei, ka don te para bangeit. Ka long thik shisha. Na kata ka daw u briew don tang ki, ki don ki bym ïoh khia, namar U Blei ki buh nud ïa ki briew. Don itu i pop iba lehse i dang pat, ym pat map ïano ïano mo. Te sa kut te phi kham phla itu i pop, phi kham map itu i briew, kham pyni ym ïoh khia. Phi peit ka ktien jong U Blei ruh kumba ban u shakri jong U Blei mynne ngi ïa pule biang na ka shithi u Jakob, ka ong, lynnong ba 5, ka ong, don uno uno ruh ba pang hapdeng jong phi, to un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang, bad to kin duwai na ka bynta jong u haba ki la pynsleh ïa u da ka umphniang ha ka kyrteng U Trai. Te kata ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang, bad U Trai un pynïeng pat, bad lada u la leh ïa ka pop, peit phi, ïa kita yn map noh ïa u. Phi, haba ka snoh lang kane ka jingpang bad ka pop mo. Bad nangta da u ong, to ïa phla noh paralok hi ïa la ki jingpalat, bad to ïa duwai na ka bynta paralok hi, to da ïa phla noh, ba yn dup pynkhiah ïa ki jingkyrpad minot uba hok ka la shibun. Kumba i la ong mynne ba ngi phla pop, ngim dei ban shu phla lymmuh ha ki briew ki bym pat ïaid ïa kata ka hok jong U Jisu Khrist, ki bym pat kup ïa ka hok jong U Jisu Khrist, ki bym ïaid da U Mynsiem jong U Blei. Namar phin da phla ïa ki, ka lah ban pynshoi pynban ïa ki, kaba ar ka lah ban long ba un leit ïathuh khana shane shatai. Hynrei haba phi phla ha kine ki briew kiba la kup da ka hok jong U Jisu Khrist, kiba don shisha ka iktiar jong U Mynsiem Bakhuid, kin da pynduwai, phin da lap shisha kumba i ong ba ka don ka jinglaitluid, ba ka don ka jingkhiah ruh. Nga ruh ngan ai nuksa na ka jingim jong nga, mynshuwa nga don ka jingpang gastric kaba da ki phew phew snem. Hynrei naduh ba nga kylla kaba mut, ngan ong ïa phi, mynshuwa tang 15 minit ba ngan slem ban bam ïa ka tiffin hapoh jingtrei, ka la kyndeh ka shadem, ka la rung sha khlieh, ka la kiew, nga la ktha khlieh bad nga hap ban prie. Namar balei? Ba ngam pat ïoh khiah na ka pop. Nga im bad kato ka pop. Nga im kito ki jingim kiba ka pop ka don, nga ong, mlien ban peit ïa kito ki film kiba jakhlia. Ba ka teh mraw, nang bad kata ruh nga nang pule kot ba, hynrei nga pule ïa ka ktien jong U Blei halor ka pop. Ba ngam ju ïoh khiah, nang nga leit shim ki dawai kylleng kylleng. Hynrei naduh ba la phla sha ka pop, naduh ba la ïehnoh ïa ka pop, ka wan ka jingkhiah, mynta ngam don shuh kata ka jingpang. Bad na ka jingai ei jong U Blei, ynda leit ban shah jingit ruh ka la don ka jingkhiah mo. Te ngi i na ka ktien jong U Blei, ngin ban rap ruh. Phi hangno ba ki ïa phla pop mynne, ngin ïa, nga ong ïa phi bad ka practical, bad ka ktien jong U Blei mo. Ba ka jingphla pop ka dei ban phla bad ban ïehnoh. Phi, ka ktien jong U Blei ong, uta uba phla bad ïehnoh, jutang kaba rim. Te ngin ïa peit hato ha ka jutang ba thymmai ka don em kata ka jingphla pop bad ka jingïehnoh. Ngin ïa leit na ka Kam ki Apostol. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 19, phin da pule nangto, ngin ïa pule ïa phi na ka ktien jong U Blei. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 18. Mo, ka ong, shibun te na kita kiba la ngeit. Peit, ki la ïa ngeit. Ym dei tang ba ki ngeit, ki leh kumno, bun ki ong, nga la ngeit ïa U Trai. Mo? Ba ma ki ong ba la ngeit, hynrei ki kham ïa phla, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka ong, shibun te na kita kiba la ngeit, ki la ïa wan, ki da ïa phla bad ki da ïathuh ïa ki, ïa la ki jingleh. Baibl phareng ka ong, ki da confess their sins, ka ong, no? Bad 19 ka ong, bad ym khyndiat na kita kiba ju leh ïa ki jingleh myntor, bad mynshuwa kine ki jingleh myntor ka don ka jingim awria, ka jingleh myntor, ka jingleh byrtong, mo? Ki la ïa wan lang ïa kita ki kitab. Ym dei tang ba ki phla, ki la ïa wan lang ïa kita ki kitab ba ki la ïa thang noh, bad ki mano, ki la ïeh noh, ki ong ngi la biang katne, ngi la ïeh noh. Ki la ïa wan lang ïa kita ki kitab bad ki la ïa thang ïa ki ha khmat ki briew baroh, te la ki ïa kheiñ lang ïa ka dor jong ki bad ki la shem ka long 50,000 ki sbai rupa. Phi, ngi dei ban sngewthuh ruh ïa kawei kane ba ha ka kylla kaba mut, ka mut ba shu kylla nangto. Ki phai biang shawei, hynrei ki phai noh na ka pop, ki phai sha U Blei. Kynmaw, da ngi miss ïa U Blei, ka jingkylla kaba mut kam Don jingmut mo. Don kiba ong, nga kylla kaba mut na bynta ka samla mo. Ki don te kum kita ruh. Ki kylla ba mut ki ong, ba ka samla ka ong nai dih kiad, nai dih biri shuh. Hynrei ki kham phai pat sha U Blei. Ka wan ka jingsarong kata ruh. Ki don kiba sarong ki ong nga la ïeh hi te ka kiad. Kata ruh ka dang dei pop, ka wan sa ka pop jong ka jingsarong ba ki la lah ban ïeh ïa ka kiad. Hynrei ka jingkylla kaba mut sha long ki phai noh na kaei jong ka pop. Kim phai shano shano, ki phai noh sha U Blei. Don te ki briew kiba kham kylla kaba mut, kiba ym pat mad ïa U Blei, kim leh, kim dih kiad, ki ong nga la lah, nga khlaiñ, nga don ka will power mo. Hynrei kata ka la dei ka jingspop jong jingsarong. Hynrei kaba shisha ka dei ba ngin phla bad ïeh noh ban phai sha U Blei mo. Phi, kaei kaba jia, ki don ki briew pat kiba eh ban kylla kaba mut mo. Kiba eh ban phla noh ki pop, ki bym treh ban kylla kaba mut. Te ka don ka jingma kaba khraw lada ngi peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi pule ka shithi sha ki Nong Rom ka lynnong kaba 2 dkhot kaba 4 ngan pule ka ong kumne. Ne men ïohbeiñ ïa kata ka jingkynrei spah, ka jingsbun, bad ka jingïaishah, bad ka jingshah slem ruh ka jong u. Khlem da pyrkhat satia ba kata ka jingsbun jong U Blei ka thew ïalam ïa me sha ka jingkylla kaba mut. Phi, U Blei u dang ïa ïeit ïa phi, u dang ïaishah bad phi haduh kane ka por kaba ngi ai kane ka ktien ka jong U Blei, jong ba kane ka jinghikai mo. Te u dang ïaishah bad phi, u dang ïaishah slem jong phi namar um da kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Te u kwah ba ka jingim jong ngi ba baroh kin wan sha ka jingkylla kaba mut katkum ka ktien ka jong U Blei. Phi, ka dei kata kein kaba U Blei u dawa ïa ngi. Namar balei lada ngi ngim treh ban kylla ka mut em, katba U Blei u dang ai kane ïa ngi kane ka lad, katba U Blei u dang ktah ïa phi mo. Phi pyneh ïa ka dohnud jong phi. Phi pyneh, phi ïai lum ïa kiei kiei ha ka dohnud jong phi. Te dei na kata ruh ka pynlong ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei kein, lada ngi peit sha ki, lada phi pyneh ka dohnud, ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh na ka shithi sha ki Nong Rom, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5 ka ong, hynrei katkumba kata ka jinglong eh ka dohnud jong me ka bym kylla kaba mut, me ïai kynshew ïa lade ka jingbitar ïa kaba ka akher ka sngi, ka jingbitar bad ka jingpynpaw ïa ka jingbishar hok ka jong U Blei. Phi, ka ktien jong U Blei ka kren shai ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei. Kita ki briew kiba eh ban kylla ka mut, katba U Blei u dang don ka lad ïa ngi ba ngin wan ban phai sha U Blei. Namar u dang ïeit ïa ngi mo. U dang ïeit ïa ngi ba ngim kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh. Te dei hangta kita ki briew pat de kiba pyneh la ka jong ka dohnud. Phi, ka long ka jingbitar ha khmat jong U Blei ha kti ka akher ka sngi. Phin ym ïoh wat ïa ka jingbishar ka jong U Blei, ong ka ktien ka jong U Blei. Phi, baroh khoit phi la rem. Te dei na kata U Blei u dang ïa ïeit ïa nga bad ïa phi. Ong donkam ban kylla ka mut, donkam ban phai noh na kata ka jinglong kiba sniew. Kam ong tang ha ka jutang kaba thymmai, wat ka jutang kaba rim ruh. U Isaïah na ka lynnong kaba nyngkong dkhot ba 20 u ong ba, hynrei lada phi kyrngah bad ïaleh kiad, ka waitlam kan bam duh ïa phi, namar ka shyntur U Trai ka la kren ïa ka. Phi, lada phi phim treh em, kin wanrah ka jingjot ïa ngi. Ka waitlam U Trai kan bam duh ïa kita ki briew ki bym treh ban kylla ka mut. Namar U Blei u dang ïaishah bad ngi kum ki khun jong U Blei. Te lada ngi pule shuh na ka jutang kaba rim, lada ngi peit na u Esekiel lynnong kaba 33 dkhot kaba 11. U Blei u ong, wat U Blei um shym sngewbha wat ha ka jingïap jong u bymman. Namar um da mon ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, dei ba kan wan sha ka jingkylla ka mut. Bad u da kyrpad, to phai, to phai noh na ki jingleh bymman ki jong phi. Te dei na kata ka daw, wat U Trai Jisu ruh em, u dawa ïa ngi ka jingkylla ka mut ba ngin ïehnoh noh, ba ngin phla noh ïa ka jinglong barim, ban ïoh ban ïa duwai, ban ïoh pynkhiah noh, mo, ïa katu ka jingmong jong ka dohnud, katu ka jingleh awria ka jong ngi kum ki briew, ka jingim kaba jinglong kaba rim. Te ka donkam ïa ngi ba ngin phai noh namar balei ka wan ka jingbitar, ka wan ka jingjot ïa ka jingim jong ngi. Phi, kam ong tang kata, phi dei pule na ka Jingpynpaw ruh em, ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 8 ka kren ïa kata. Ka ong, hynrei ïa kita kiba sheptieng, kiba sheptieng ban kylla kaba mut, bad ïa ki bym ngeit ïa ka jingshisha kaba ngi ai na ka ktien jong U Blei, bad ïa kita kiba ijli, bad ïa kita kiba pynïap, bad ïa kita kiba kyreit, lane kiba sngewsarong, kiba sngewmeng, bad ïa kita kiba ai ksuid. Phi, bad ïa kita kiba mane blei thaw, bad ïa kita baroh kiba lamler, ka bynta jong ki ka long ha kata ka pung jong ka ding. Te dei na kata ka daw ka pynlong ïa ngi ruh ba ngin ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei, namar ba ngim kwah ba ka jingim ka jong phi ba phin shakri ïa U Blei ryngkat bad ka pop. Namar ngi ïohi ki briew ha kine ki sngi kim seisoh. Kim seisoh, ka daw ka long ba ki shakri ïa U Blei ryngkat bad ka pop. Te dei na kata ka daw kin ym lah ban leh ei. Te ka pynlong ïa ki briew ba ki duh ïa ka hima ka jong U Blei. Namar u briew hi baroh la u la shakri ïa U Blei lane u bym pat shakri ïa U Blei, lada um treh ban kylla ka mut u jot kumjuh. Te dei na kata daw u hap donkam ban kylla ka mut, ban phla noh ïa ki pop, ban ïoh ban sait noh ïa itu ka jingbymhok jong ngi baroh da ka ktien ka jong U Blei mo. Da U Mynsiem Bakhuid U Blei, namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka ding kaban thang noh ïa ka jinglong bymman. Jeremiah 23:29 kren kata. Ka ktien ka jong U Blei la ka, la ngi peit ka ktien jong U Blei ka long ruh kum ka waitlam kaba liang surti, kaba ban pyndykut noh ïa itu ka jinglong kiba rim. Te dei na kata ngi hap donkam ban kylla ka mut. Phi kum ki briew ki jong, kiba shakri ïa U Blei bad ki bym shakri ruh, ka donkam ïa phi ba phin kylla ka mut. Phim sngewthuh ruh ïa ka jingtrei jong U Blei, phim sngewthuh ruh ïa kata ka jingim kaba khuid. Lada phim pat kylla ka mut, kaba ma lei ka long ba katkum ka ktien jong U Blei phin ym ïoh ban rung ha ka hima ka jong U Blei. La phi don ïa kine ki jinglong bymman, nga pule mynne, phin ym lah ban rung ha ka hima ka jong U Blei. Te donkam ïa phi ban kylla ka mut, ban phla ïa ki pop mo. Katkum na ka ktien jong U Blei kaba ngi la ïoh ban kren ha ka por kumta. Kata ka donkam ïa ngi, ka long kaba ma ïa ngi lada ngi pyneh ïa ka dohnud, lada ngi kynriang ka dohnud, lada ngi ngim ngeit ïa ka jingkylla mut, lada ngi ngim sheptieng ïa ka jingkylla mut mo. Kata ka dei ïa ngi kum ki khun ka jong U Blei, ngi hap donkam ban shim ïa ka jingkylla ka mut bad ban phla ïa ki pop, ban ïehnoh noh ïa ki. Phi, ka don sa kane kawei ba bun sien namar ba ngim hikai shuh ïa kane ka jingkylla ka mut, ki ong ka jingaiei jong U Blei mo. Bun sien ki briew ki shaniah ha kata ka jingaiei. Ki ong, oh, ba ka don ka jingaiei jong U Blei, ngan leit awria shipor, ngan wan sha ka jingïaseng, nga duwai, ka jingaiei jong U Blei ka la map. Ki nang mut ba kan shu ïai long, shu ïai long. Lehse don kiba peit na pdeng jong phi ïa kane ka video, phi don ha ka pop awria, lehse phi don ha ka pop peit film jakhlia, phi la ïa ksat para marwei mo. Bad phi duwai shi duwai, phi leh shi leh, leh shi leh, leh shi leh ïa kajuh. Bad ka pynlong ïa phi, lehse teng teng phi ïohsngew sa ki nongïalap ki ong, u dei tang u briew te mo. Tang U Blei kein bym leh pop shuh. Te u briew te, to leit duwai la biang, leh mynta shibit ïai sah ha kata ka pop mo. Hynrei hato ka ktien jong U Blei ka ong seh kumta? Ngin ïa peit na ka shithi ki nong Rom. Paul u ong kumne, u ong, aïu pat te ngin ïa ong? Ngin ïai neh ha kata ka pop ba kata ka jingaiei kan nang ïoh roi byllien? Byllien, ha. U Paul u ong, ym kumta em. Ma ngi kiba la ïap ïa ka pop, kumno ngin nang ïai im shuh ïa ka? Peit, ïoh phi shah shet shukor ne bun bah kiba ïalap ba ong ba ka jingaiei jong U Blei, ka jingaiei jong U Blei. Ba ka pynlong ïa kata ka jingaiei jong U Blei ban leh kumno, ban leh pop shi leh pop, leh pop shi leh pop, khlem ka jingkylla kaba mut basha. Bad ngi duh noh ïa kata ka hima jong U Blei mo. Bad ki pyrkhat ba kin sa leit sha bneng namar ba ki la ngeit ïa U Jisu Khrist. Kane ka long kaba jingshah shet shukor kaba ma bha. Hooid, ngim kren ne ïa ka jinglong ba ngi la janai. Hynrei U Blei suki suki u pynjanai mo. Ito i pop iba rit ruh u nang pynpaw shuh shuh. Hynrei kito ki pop kiba snoh ha ka met, kiba teh mraw, lada ngi kylla kaba mut shisha, ngi wan ban phla shisha ha khmat ki shakri jong U Blei kumba ka ktien jong U Blei ka ong. Ngi ïoh ban pyndykut noh, ngi ïoh ban pynbeh, ngi ïoh ban pynduwai, ka don shisha ka bor jong U Blei ba kito ki mynsiem bymman ruh ki mih, ki mih mo. Teng teng ki kyllon ki briew. Te khyndiat Bah Mike, ngan shu kylli practical ïa phi, hato ka la jia ne em kata ka jingjia ïa phi ba phi phla pop, phi kyllon, ka don ka shisha ka jingduwai kiba hok ka lah shibun, ba kine ïa sngewthuh lang, hato phi buhrieh ne phi lehraiñ ne phi phla noh, ynda hadien da la dep phla kumto, hato ka dang pynlehraiñ ïa phi ne phi la sngew laitluid syndon haba phi leh ïa kata? Namar ngi la ïakren ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ngi kwah ban ïohsngew na kaba long practical mo, ïa kata kaba ngi ïalap. Khnang ban pynshlur ïa kine kiwei kiba don ka jingeh ha ki pop, ba kin ym lehraiñ ban wan phla, ba ngin ïarap mo. Te kaei kaba phi pynleh ruh ïa kiwei, phi la laitluid ïa lade kumno, batai bha, bad kumno phi pynleh ïa kiwei hadien ba phi laitluid. Ki lah ban long ki jing mo, kino kino ki pop, ki jingdih, kiba sniew, ki jingbuaid drugs ne kino katba don mo. Te kaei kaba phi la mad, kaba ïa lade sha phi laitluid, bad hadien pat phi pynleh ïa kiwei. Kaei phi? Kata ka dei ka jingshisha mo, kaba phi kwah ban ïohsngew kata. Phi, ha ka por ba nga ruh nga pyrshang ban phla ïa ki pop, ha ka sien kaba nyngkong ngam sngewthuh. Hynrei ynda ba ngi la phla, namar ba ka wan ïaleh ka jinglehraiñ, ka wan ka jingsngewrem ïa ngi ba ngin phla leh aïu sa ki shakri ïa kine ki briew jong U Blei mo, tip ki dei ki briew ba kumno mo. Ngi don kata ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ka jingartatien. Hynrei ynda ki la duwai, ki la duwai, ka wan ïa ka dohnud jong nga ban wan ktik ba ngi donkam ban phla. Namar ka don ka jingkit kaba khia. Ynda ngi la phla ka wan ka jinglaitluid. Ynda ngi la sdang ban phla, ban phla, ka don ka jingtrei ka jong U Blei. Haduh ngam sngewthuh shuh, ngi hap ban dem sha madan. Namar balei? Kaba U Blei u kyndang lut ïa ka dohnud ka jong ngi kum ki khun ka jong U Blei namar u ïeit palat ïa ngi, um kwah ba ngin hap ha ka pop. Te dei na kata nga lah ban phla hangto ïa ka mynsiem awria kaba nga la ïahap, kaba nga la ïabakla, nga la im ha ka bam ka dih, nga la dei u briew ba im ha ka kam khalai, ha ka thohtim. Phi, kita ki dei ki jinglong bymman kiba teh mraw ïa ka jingim jong ngi. Kiba ym tang kata, shibun bah kiei kiei mo, kiba u bymman u la ïoh ban pyndonkam ïa ngi mo, u la ïoh ban shongkulai, u la ïoh ban shongkurim syndon ïa ka met ka phad ka jong ngi. Hynrei kaei kaba jia ka long hadien ba ngi la phla, ka wan ka ding ka jong U Trai, ka wan ba un kyndang lut mo, kumba nga ong mynne ba ka ktien jong U Blei ka long kum ka ding. Ka ban thang duh noh, haba ka thang duh ka ding ka jong U Blei ïa ka jinglong bymman na ka met jong ngi mo, ngi kyllon, ngi prie hangto. Ka daw ka long namar ba ki mih noh kiei kiei ki bym khuid ïa ka dohnud jong ngi, kin mih noh. Te ka long kumjuh ba kaei kaei ba U Blei u wan ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, kumba ngi bam ïa kaei kaei jingbam, kaba ka met jong ngi kam sngewbang, ngi prie. Ngim sngewbang ban bam. Te dei na kata ba wan U Blei lyngba U Mynsiem ban wan ban kyndang ïa ka dohnud jong ngi, ki jinglong barim ki mut ban ïaleh, ki mut ban teh ki mynsiem bymman. Hynrei ngi ïakhun, ngi ïakhun bad ki shakri jong U Blei, ki duwai duwai, ka pynlong ïa ba ngin laitluid, ngi prie, ngi khlem sha madan ba ka don ka jingïaleh ka jong U Blei ryngkat bad ka ding jong U Trai ban thang kito ki jinglong bymman. Te dei na kata ka pynlong ïa nga ba ngan hap ban khlem sha madan, ngam sngewthuh shuh ïa kaei ka jingtrei ka jong U Blei. Bad ynda nga la dep ban phla lut, ka wan ka jinglaitluid. Ba ka wan ka jinglaitluid, ka pynlong ïa nga ba haduh mynta kumne nga ïarap lang ïa kiwei ruh, namar kumba nga la ïoh mad lade ka don ka jinglaitluid kaba shisha da kaba phla ki pop mo. Nga la ïoh ban ïarap lang ïa ki mynsiem ba kordor. Ngim wan ban pynrem, hynrei ngi kren ka jingshisha namar bymman u la ïoh ban pyndonkam ïa ngi. Mynta ngi ïaleh ïa kata, ngi ïarap ïa ki briew ban duwai, ngi ong, ki la duwai, ngi ong Bah pynduwai lang ïa ngi. Ba ngi pang ngi shitom, ngim pynduwai ïa ka jingpang, ngi ong, ngi kylli shuwa ïa phi, ïoh lehse phi la im leh ka jingim kaba pynsngewsih ïa kane ka ïing shong jong u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Phi donkam ban kylla kaba mut shuwa na katu ka jinglong pop ka jong phi, donkam ban pan map noh ha khmat jong U Blei, ban hap donkam ban phla noh ba U Blei ban sait ïa phi na ka snam ka jong U Jisu. Bad lada kata phin ïohi ba ka don ka jinglaitluid. Te ngi leh mynta ruh kiba bun bah ki shakri ki jong U Blei, ngim wan ban pynrem ïa phi, ngi kren da ka jingïeit. Namar ngi ïohi ba ki briew ki laitluid shisha. Te dei kata ngi pynleh ïa kane ka jingkylla ba mut, ngi ïohi ba ki da laitluid. Hadien ba ki la laitluid ruh kim leh shuh. Kim long kum ki niam ki rukom, ki don ki la leit ban phla ki pop, ngi la leh ïa kata ïa kata. Te hadien katu pat de wan ki leit noh da kaba suk mo. Te hadien katu kane ki wan ban leh biang. Namar ki leit tak shu ïoh ban phla ne kim pynduwai. Ki don ki briew kiba leit ban phla mo ïa ki shakri jong U Blei, ha ki niam ki rukom, ki phla ïa ki jingleh jong ki mo. Hynrei pat de kim pynbeh pat kawei dien kawei. Ngi donkam ban leh bha ïa ka jingkylla mut, ngi pynbeh kawei ka dien. U mynsiem awria, u mynsiem tuh, u mynsiem klim. Ka mynsiem awria ruh ngim lah ban ong ngin beh noh ïa u mynsiem awria tang ïa uwei, mar tang u briew u im awria ruh san ringut. Ngi pynduwai tang ïa uwei em, kito ki saw ngut pat de ki dang teh ïa ka dohnud. Ngi pynleh hadien iwei pa iwei ki mih noh kito ki mynsiem bymman. Haba ki mih u briew u kyrthat teng teng, u prie teng teng, u pynlong ïa u briew ba ka wan ka jingkhluit, ka wan ka jingïaleh teng teng, ka pynlong ïa u briew teng teng, u laitluid ïa kito kiei kiei baroh haba ngi pynbeh. Te ka dei na kata ngi pynlong haduh mynta ruh ngi ïa pynbeh ïa ki briew mo. Kumba ka ktien ka jong U Blei ruh mo, haba ngi ïa duwai ki mynsiem bymman, haba ngi ïa duwai da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka thang noh ïa kito ki jinglong barim, ki mih shabar. Ynda ki mih shabar kin ym lah ban ïaleh bad u Mynsiem Bakhuid. Ka doh kan ym lah ban ïaleh bad u mynsiem mo. Hooid ka don ka jingïaleh ka mynsiem ïa ka doh, ka doh ïa ka mynsiem. Hynrei kan ym lah ba ka doh kan ïaleh pyrshah namar balei, ka khlaiñ bor ka ding ka jong U Trai mo. Une u spirit ba don hapoh jong ngi, te u leh ban push hajrong ka kah ka dohnud kaba ki don ki mynsiem bymman kiba teh mo. Hynrei kaei kaba long, u Mynsiem jong U Blei ruh nangta na jrong u wan ban pynïakynduh ïa ngi, u wan pynïasoh ïa ngi namar u ïeit ïa ngi. Haba u wan ban pynïasoh ïa ngi, ka kah pat ka dohnud jong ki mynsiem bymman. Hynrei ynda ngi la pynbeh pat ïa tu ka dohnud, ka laitluid, tu mynsiem jong ngi u laitluid, u mih shabar, u push hajrong. Ba u push hajrong ka pynlong ba un ïasnoh bad utu u Mynsiem jong U Blei. Bad dei hangta kin, kim bang shuh ban leh ka pop, ka pynblat noh ïa ngi kin. Ka pynblat noh, te ngi ïohi ki briew ki da laitluid shisha na ka pop, mar ngi pynbeh, ngi ïohi shisha ki da laitluid shisha, bad kim treh hi ruh ban leh biang. Namar balei, ka wan noh ka ding jong U Trai, tang shu ba kin pyrshang ban leh biang, ka wan ka jingpynrem. Kim sngewbang shuh ban leh, namar balei, ai nga la laitluid kumno ngan leh mo. Ka pynkynmaw namar ngi beh iwei iwei hadien iwei pat. Dei na kata ngi donkam ban leh ïa kane katkum ka ktien jong U Blei khnang ba ki briew kin da laitluid shisha. Kan ïoh mad shisha ka jingkyrkhu. Te haduh kane ka por ka mynta ngi ïaleh ïa ki briew, bun bah ki briew kiba ïaleh ïa ki pop, ki bun bah da ki phew snem, da ki bnai mo, ki la shah teh mraw ka pop, shah teh mraw ka jingpang. Ngi ïohi shisha ba U Blei u pynlaitluid da kaba ki phla noh ïa ka pop. Ka mynsiem ka la khiah, katu ka jingpang na ka doh lei ka khiah beit. Namar balei, ka la don hangtu ki pop ki jong ngi. Te donkam ban phla shabar, ynda phla ka wan ka jinglaitluid. Te haduh mynta ngi pynleh ïa kane ba donkam ïa ngi ban kylla ka mut, ban ïehnoh noh ka jinglong barim, bad donkam ban phla ïa ki pop jong ngi da kaba ngin ïa duwai ban ïa beh noh ïa kito ki mynsiem bymman kiba don ïa phi, ïa phi ka don ka jinglaitluid kaba shisha. Bad kan ym bang hi ruh ïa ngi ba nang leh biang ïa ka pot, namar balei ka la wan u Mynsiem jong U Blei, u la wan ban connect bad u spirit jong ngi, mynsiem jong ngi bad u Mynsiem jong U Blei ka wan ban connect. Ki la ïasnoh lang. Te dei na kata ka daw ka pynlong ïa ka dohnud jong nga jong phi, kane ka dei shisha ka ïing jong u Mynsiem Bakhuid. Phin ym pynlong shuh ka ïing ka krem jong u nongtuh, ka krem jong u bymman mo, u wan pynshoi, u wan pynjot, u wan ban tuh mo. Hynrei ka la long noh ka ïing shong jong u Mynsiem Bakhuid. Dei na kata ka daw ki angel ka jong U Trai ki wan ban shad sngewbha ka dohnud jong ngi. Bad dei na kata ka wan ka jinglaitluid, ka wan ka jingtngen. Bad hangta ngi sngewthuh ba ka jingim jong ngi ka la sdang ban im ka jingim kaba khuid. Bad hangta ka la U Blei u ïohi ka dohnud jong ngi ka long ka jingim kaba khuid. Bad hangta kein ka wanrah ïa kiei kiei ki jingmaïan, kiei kiei ki jingithuhpaw ha khmat U Blei, namar u la shem sngewbha ba ka dohnud jong ngi ka long kaba khuid. Ngi la ïehnoh shisha ka jinglong kaba rim kaba ngi la leh bad ngi la pynleh kumta haduh mynta ruh ïa ki briew kiba sliang shisha, ki wan shisha namar ki kwah ban laitluid na ka pop. Ngi dei ngi shisha ba ki laitluid na ka pop bad ngi long kumne kumba ngi long, mynta ruh ngi ïohi, phin sa ïohi ki shakri jong U Blei kiba bun bah mo, ki laitluid na ka pop kaba shisha. Te ka dei na kata ka daw ngi leh na ka ktien jong U Blei, ka pynlong ïa u briew ba kaei kaei kaba ngi leh, ngi leh da ka jingshisha, ngi ïohi shisha ba ki briew ki da laitluid shisha, kaba ngi leh da ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei, haba ngi kren ka jingshisha, kata ka jingshisha ka pyllaitluid ïa ngi. Namar balei ngi kren ka jingshisha, ka sangeh ïa utu u bymman, ïa utu u mynsiem, ki kyndang lut, dei na kata u briew u ïoh ïa ka jinglaitluid. Kata ka dei kaba nga ruh nga mad, ba haduh mynta ruh nga ïarap lang ïa ki briew ba kin laitluid na ka jingim kaba sniew, ka jingim kaba bym khuid, ka jingim kaba leh nuti, ka jingim kaba awria, kiba ki la pynsngewsih, ki la pyntngit ïa kane ka dohnud jong ki. Kata ka dei kaba nga mad, bad ka dei kata hi ruh kaba ngi ïarap lang ïa kiwei ba kin laitluid na ka pop. Namar ngam kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Kata kaba nga experience ha ka jingim mynta, naduh ba U Blei u pyllaitluid ïa nga, ba nga ïoh ban ïalam ïa ki mynsiem kaba kordor ba kin wan sha ka jingkylla kaba mut. Te ngi sngew eh ban ïohsngew ïa kata ka testimony mo. Na kata daw ngi kwah ban ban sa kane kawei pat. Mynshuwa ha por ba im pat laitluid kam don ka jingseisoh. Kata ka jingkren jong i ba i la lah ban pynbeh mynsiem bymman, i la lah jop mo. Ka dei ka jingseisoh mo. Ka long thik kumtu ba U Jisu Khrist u ong ba u wan u nong bet ïa u symbai, ka don ba hap ha ka maw, ka don ba hap ki jaka shiah, ka don katto katne ba ki don ki mynsiem bymman mo. Ki don kam pat khuid ka dohnud. Te ka long thik kumba phi leit Bible study, lehse don kiba peit nangne. Phi la leit Bible study mynta da ki 5 snem. Phi la ïoh te ka jinghikai. Lehse ka jinghikai jong phi, phi tip bha ïa ka theology, phi tip ban ïa debate, phi lah ban ïa pule ka ktien jong U Blei, hynrei ha ka jingim kaba shisha phim seisoh. Phi ka mut kumno ban seisoh? Ka ban seisoh ka mut ba phin wanrah ïa ki briew sha U Jisu Khrist. Phin wanrah sha uta u dieng sohwaiñ. Hynrei lehse phi la leit theology 4 snem. Lane lehse phi la ïoh shong ha ki kjat jong kiba khraw ba khraw ban leh bai ban shong Bible study. Ne lehse phi la long u choir leader, u worship leader. Hynrei phi sngewthuh pat ba kam don ka jingseisoh. Namar balei? Phi kam pat phla ïa ki pop, phim pat kylla, ka mut phi pule Bible study halor ka khyndew kaba eh, halor ka pop. Ka dohnud jong phi ka long ka khyndew ba ïasyriem. Te kata ka khyndew jong phi ym pat, me ka long kum nongrep, mynta lada u shu bet ïa utu u symbai ha ka khyndew kaba ym pat kylla, i dang don ki khñiot. Hynrei hynrei phi puh, phi kylla mo, ngam dei nongrep te i tip bha i ba nga shu ïohi ki shet kylla, ba kan ïoh thang katu ka sngi te ki khñiang. Te kan dei ïoh ban ïoh ban da bret ïa utu u symbai ruh u la mih. Te ka la kylla, hynrei ka dohnud kaba ym pat kylla pat, phi long ba phi leit Bible study, phi pynlut kai ka por, lehse ki pisa phi, ha ka dohnud kaba ym pat kylla. Ki dang don ki bam noh ïa ki mynsiem bymman. Tuh noh utu u mynsiem bymman. U long kumba hap u symbai ha rud lynti. U long ba hap ha katu ka jaka dew eh. U long ba hap ha katu ka shiah. Kam pat khuid. Hynrei haba u hap ha ka dohnud kaba la khuid, ka khyndew kaba seisoh, un pynmih shibun ki soh. Bad uta u soh, uno u ïalam sha U Jisu Khrist. Ka jingseisoh ka mut ba U Jisu Khrist u kren bha shaphang ka jingseisoh. Mo, u ong ba uno uno ba ïaineh ha u dieng sohwaiñ un seisoh kham bun mo. Te lada ka dohnud ka la khuid jong phi, u wan u Mynsiem Bakhuid. Ba u Mynsiem Bakhuid u ong u dei ruh u Mynsiem jong U Jisu Khrist. Phi sdang ban ïaineh halor u, bad phin da pule ïa ka ktien, phin sa sdang seisoh, phin sa ïohi. Kumba phi ïohsngew na u shakri jong U Blei mynshuwa, mynshuwa um long kumta mo. Hynrei hadien ba phi la seisoh mynta, phi la pynleh ïa kiwei. Bad phim kwah shuh ban leh hi ruh. Kajuh ïa nga ruh nga kren, ngam dei ba nga shu kren ne ban ong tang ïa i, hynrei nga ruh kajuh hi mynshuwa. Ngam seisoh. Nga tip bha ïa ka theology. Oh, phin ong pule na ka, nga pule ïa itu ki jong u John MacArthur, mo, ki kot ki John Piper, ngi la ïadon syndon, ngan ïathuh ïa phi hangne ba nga la leit ban shna syndon wat ïa ka Bible school bad uta uwei u paralok. Hynrei ngan ong ïa phi, ym don jingseisoh. Ym jop mynsiem. Shu jop tang ïa kita ki ban ïa debate, ban ïathuh ïa kiei kiei ba khraw ba khraw. Ban leit duwai uwei u mynsiem bymman um mih. Na lade ruh um pat mih la mynsiem bymman. Hynrei ha ka jingkylla kaba mut shisha, ka jingïehnoh ïa ki pop, ka jingphla, nga da leit ban phla ha uwei u shakri jong U Blei ruh. Bad Kan don sha ka jingseisoh bad mynta phin i tang na ka YouTube ruh ki bun kiba text ban duwai mo. Ki la bun kiba duwai. Kito kiba phi la ïoh jingpynduwai ngi sngewbha ba phin comment ruh mo ïa ka jingshisha ba kan pynshlur ïa kiwei ruh mo. Te kumba i Bah Mait ruh i pynleh shibun man ki por ki teng teng ki la bun palat ki nongphone ruh ba ngim shu leh kyrkieh ïa phi. Ta ka daw ngim shim ïa ki phone tu ïa tung tu namar ngi pynleh janai. Haba ngi pynleh janai mo teng teng ka shim 1 kynta, 2 kynta. Na kata ka daw wat ong ïa ngi ba ngim phone ïa phi. Ba ngi, oh, kim ju shim phone. Em dei kata ngi kwah ban da leh ba em dei ban shu duwai 1 kyntien 2 kyntien phah biang ïa phi. Tu ba man la rung biang. Phin pat mih hi ruh itu. Te ïa i shah bad ngi namar ngi pynlong synran mynta ngi dang hikai ïa kane ïa phi ruh ki don kiba ïoh ba ngin ïoh ban hikai mo. Ba phin ïoh long synran phin pynleh ïa kane ka jingphla pop kiwei. Kito kiba la laitluid. Phin pynbeh ïa kine ki mynsiem bymman. Ba kin ïoh long noh kiba seisoh bad ym dei kiba shu tip tang ïa ka ktien jong U Blei hynrei ynda la pule ïa ka ktien jong U Blei ka rung shen sbang bad uta u mynsiem ba ong mo. Ka don ka jingseisoh. Ka don ka jingkmen. Phin leh kano kano ka don ka jinglaitluid, ka don ka jingkmen. Ka don ka bor ban duwai namar don tang ki briew ki ong nga duwai te tang ba samthiah. Phim samthiah no ka dang don tu mynsiem bymman. Dang teh ïa phi. Phin pule ka jingkot ba phi ong ngam sngewthuh. Phin sngewthuh kumno haba kam pat khuid ka pop. U Mynsiem Bakhuid kumno un wan shong halor ka dohnud ka bynta. Te ka dei kata kaba ngi nang pynshai shuh te. Te khyndiat shuwa ba ngin pynkut mo. Phi ngi ïa khot bad ngi wer ïa phi da ka jingïeit mo. Ba phin shong ha ki saw kynroh jong ka ïingmane. Ba phin shong ha ki saw kynroh jong ka ïing ki sem. Ba phin shong ha ka jingshakri ka jong phi ryngkat ki Bible school, ki Bible study. Hynrei pat de hari hari pat de phin leh ka jinglong kiba bymman. Te dei na kata daw u bymman u shong kulai ïa phi. Te ngan ong ïa phi da ka jingïeit ha kane ka por ka mynta. Nga ïohi namar lada ha kaba khadduh lada phi phim treh ban kylla ka mut kaba ktien jong U Blei ka wan ka jingbitar ka jong U Blei. Te ka wan ka jingbitar jong U Blei ka wan ka waitlam ka jong U Blei kaban bam duh noh ïa katu kaba ngi long. Ngin ym ïoh hi ruh ban rung ha ki hima jong U Blei. Te dei na kata daw ngi khot ïa phi mynta mo. Kiba slem ngi shah ban wan sha ka jingkylla ba mut nga ong ïa phi. Wan ngi ïarap ïa phi. Ngin ïarap ïa phi, phi lah ban call ïa ngi lyngba ki phone call jong phi. Ngam kwah ba phi phin shu shong ha ki saw kynroh jong ki jingshakri. Hynrei ngi kwah ba phin da laitluid shisha, phin da sngewthuh shisha ïa ka jingtrei ka jong U Blei, phin da long shisha ki briew kiban ïarap lang noh ïa kiwei ruh ba kin wan sha ka jingkylla ka mut. Namar ba khnang ba u bymman um lah shuh ban shong kulai ïa ka jingim ïa phi. Phin ym lah ban kren ïa kiwei ban ong, phi ïehnoh ïa katu ka jingim awria, ïehnoh ïa ka kiad, ïehnoh ïa katu ka jingim khalai, ïehnoh ïa katu ka kam tohtim. Hynrei ïa lade pat de phim treh ban kylla ka mut. Te kam seisoh, phi leit ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka ïing kaba kyntang mo, kaba burom. Phi leit ïalap ha kano kano ka bynta ruh. Phi ïalap ïa kiwei tang ba ïa lade phim leh. Te dei na kata phim ïoh jinglaitluid. Te dei na kata wan, ngin ïarap ïa phi ba phin da laitluid shisha, phin da ïohi. Wan ban mad shisha ba U Jisu u long babha. Wan ban mad shisha ïa kaei kaba ngi la pynshai ha khmat jong phi mo. Kiba peit ïa ka por mynta phin ïohi shisha ka don ka jinglaitluid bad phin ïohi shisha ba phin long ki briew kiba seisoh. Phin ym long shuh ki briew ki bym seisoh, hynrei phin da ïoh long shisha ki briew kiba seisoh ha kaba phi trei kam jong U Blei, phi trei shisha da ka jingkhuid, phi trei shisha ïa kiei kiei kiba phi sngewkmen. Bad ka wan ka jinglaitluid, ka wan ka jingkmen ha ka dohnud jong ngi lada ngi kohnguh katkum ka ktien jong U Blei. Te kata ka dei ïa ngi kum ki khun jong U Blei ba ngin pynkohnguh ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ba ngi wan sha ka jingkylla kaba mut, ngi pynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei hangta kein ka jingim jong ngi ka kylla, ka jingim kaba thymmai, bad hangta ka pynlong ïa ka dohnud jong ngi, ka jingim jong ngi, ba ngin ïoh kup biang ïa U Khrist ha ka jingim kaba thymmai. Na katu ka jinglong kaba rim ngi phai noh sha U Trai. Bad kata kein ka dei ka jingkylla kaba mut, ban ïehnoh noh ka jinglong kaba rim bad phai noh sha U Jisu. Kata ka dei ka jingshisha. Te wan ngin ïarap ïa phi, ngin ïarap ïa phi kaba kaei kaba phi donkam jong phi, kano kano ka jingshah teh bymman, kano kano ka jingshah teh bymman u la shong kulai ïa phi, kam pher kano kano pop phi la pynsngewsih ïa U Blei, ka dang don ka lad ïa phi, la phi kloi phi sliang shisha ban wan mo. Phi lah ban wan ha Shillong ruh mo. Ngi don ha Jaiaw mo, ha Jaiaw Lansnolin. Te da phi lah ban wan, te ngin buh ki number phone, ki contact hangtu, phi lah ban phone ïa ngi ha kano ka sngi kaba ngi plie. Te hynrei lada phi wan ha ka sngi Saturday ngi pynleh mo, ka sngi Saitjaiñ ngi pynleh ïa ka dei naduh ka por 10 baje mynstep haduh janmiet 7 baje ngi don ha kane ka prayer center ba ngi ïoh ban ïarap ïa phi, ba pyllait lut ïa phi na ka jingshah teh mraw jong u bymman bad na ka jingpang shitom ha ka jingim jong phi. Te ngeit U Blei un ïoh ban kyrkhu mo ïa kaei kaba ngi ïa kren ha kane ka por, nga ngeit ba phi ruh phin ïoh mad ka jingkyrkhu ha ka jingim jong phi na kane kaei kaba ngi ïoh ban kren ha kane ka por ka mynta. Te U Blei mo. Te lada phi sngewthuh ba kane ka jinghikai ka la myntoi mo, wat shu shong sah hangto, da shim da phone ïa ki number, ki don ka prayer ha Jaïaw Center kumba ong. Bad kane ka dei tang shaphang ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei tang ka jingsdang ano, phi lah bang mynta. Hynrei ngin sa pyllait shuh shuh ïa kiwei ki videos, kiba dei shaphang ka jingngeit, shaphang ka jingpynbaptis, shaphang ka jingpynlong synran, shaphang ka jingpynïohsngew na ka ktien jong U Blei. Te lada phi sngewthuh da like ïa kane ka video mo. Namar lada phi like ïa kane ka video ki briew ki briew kin ïohi. Hapdeng ka spread. Tang ki briew kim treh ban like phi khapnap. Wat leh kumta kan long ba phi, da phi like phi long kumba phi ïalap ïa ka ktien jong U Blei ruh. U Blei u ïohi ïa ka dohnud jong phi mo. Te da like, da share ruh, da subscribe. Nangta ba ngin ïoh ka jingkyrkhu bad nang ïa sngap na ka por sha ka por. Te khublei shibun nga biang na i Bah Shan bad i Bah Mike. Ngin sa ïakynduh pat na ka bynta ka burom jong U Jisu Khrist. Ïaroh.